Ka jingkhublei ïa phi ki paralok baroh bad ki para bangeit ba ïeit kiba ju ïa peit bad shah shkor ïa kane ka Good News TV lyngba jong ka YouTube channel. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïapuson ïa ka ktien jong U Blei lyngba jong kane ka step. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka bynta kaba nga la shim ban long kum ka nongrim jong ka khubor lyngba jong kane ka step ka long na ka shithi kaba nyngkong u Paul u apostol sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 18. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: To phin leh kmen ha la ka sngi, to duwai khlem da put. Ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingainguh, ka jingnguh, namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Na kane ka dkhot kaba nga la pynsngew, ka phang pdeng jong ka jingïasyllok kaba ngin ïapuson bad pyrkhat lang ka long ka jingkordor jong ka jingduwai. Ka jingkordor jong ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren ka jong ngi bad U Blei. Ha kane ka dkhot kaba 17 ka pynkynmaw ba ka jingduwai kam dei tang ba ngin pynkhih ïa ka shyntur, hynrei kaba donkam eh ka long ka jingïaroh ka jong ngi ïa U Blei naduh ka mynsiem, ka dohnud, kata ka long kaba donkam tam. Bad kata ka long ka mynsiem jong ka jingduwai. Bad ka dei kane kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïaineh bad ban im, ban bud ïa ki jinghikai, bad kata ka long ban duwai khlem da put. Kam long kaba suk ïa ngi ba ngin pynlut ïa ka por jong ngi tang ha kaban duwai. Ngim lah ban duwai beit man ka sngi khlem treikam shuh ne khlem leh shuh kano kano ruh ban ïarap ha ïing ha sem. Hynrei kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin don ïa ka mynsiem kaba ïai duwai ha man la ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi, da kaba ngin sngewthuh ba ngi hap ha ka jingpynïaid jong uba najrong ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ruh kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin long kiba sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei lem bad ngi ha ki por baroh, bad ban ïai leh ne pyndep ïa ka mon ka jong u. Kane ka dei kata kaba u Paul u kren ha ka shithi jong u sha ki bangeit ha Thessaloni. Katkum na katei ka nongrim haneng nga wanrah ïa ki ha ki ar tylli ki bynta, bad kaba nyngkong ka long ka jingduwai ka long ka atiar. Ka jingduwai ka long ka atiar. Ha ka jingim bad ka jingïaid lynti jong ngi, ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingduwai ka long kaba donkam tam. Bad ka long ruh ka atiar ha ka jingim jong ngi ba ngin lah ban ïaleh ïa ki bor jong u bymman bad ki bor jong ka jingdum. Ngi kynmaw shaphang u syiem Hesekiah, u la jop ïa ka thma da ka jingduwai pyrshah ïa u Sennacherib, u syiem Assyria. Namar U Blei u la long ryngkat bad u, bad u la shah shkor ïa ki jingduwai jong u Hesekiah. Ngi ïohi ba u syiem jong ka Assyria u la hiar thma ïa ki nongbah baroh ba la ker jong ka Judah, bad u la jop ïa ki. U syiem Assyria u la phah ha u Rabshakeh ban sha Jerusalem sha u syiem Hesekiah, bad u la kren pyrshah ruh ïa u syiem Hesekiah da kaba u ong ïa ki paid bynriew jong u Hesekiah ba kim dei ban kohnguh ïa kaei kaba u syiem Hesekiah u ong ha ki, bad kata ka long ba U Trai un pyllait ïa ki na kino kino ki jingeh kiba ki ïakynduh. Ngi ïohi ruh ba kumno u syiem Sennacherib u la thmu ruh ban wan hiar thma sa ïa u syiem Hesekiah. Bad la ong ruh ba u syiem Hesekiah u la leit ban duwai sha U Blei ba U Blei un isynei ïa u bad ban pyllait na ka kti jong u syiem Assyria. U Blei u la shah shkor ïa ki jingduwai jong u Hesekiah bad u la shoh ïap lut ïa ki shipai Assyria kumba 185,000 ngut. Ngi ïohi hangne ba ka bor jong ka jingduwai ka long ka atiar kaba khlaiñ bor ha ka jingim jong ngi. Haba ngi phai sha U Blei lyngba ka jingduwai, bad haba ngi pan na u, khamtam eh ïa ka bor ba ngi lah ban ïeng bad ïaleh ïa ki bor jong ka jingdum. U Blei u ai ha ngi ïa ka bor ba ngin ym kyllon lada ki wan ki jingtynjuh ha ka jingim jong ngi. Kum ki khun ki jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh ïa kane kawei, ba ka jingduwai ka long kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, khnang ba ngin ym shah ïalam bakla lane hap ha ki jingriam pah jong ka pyrthei kiba har rukom. Kaba ar, ka jingduwai ka dei ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei na ka kitab u Daniel, ngi lap ban shem ba u Daniel u long uwei na ki shakri jong U Blei uba ju ïakren bad U Blei lyngba ki jingduwai. Bad ym tang u Daniel, hynrei don kiwei kiwei ruh. Ha ka jingim jong u Daniel, ngi shem ba u ju duwai lai sien ha ka shi sngi ban ïakren bad U Blei. Bad kata ka long kaba u Daniel u ju leh. U ïasaid bad ïakren bad U Blei lyngba ki jingduwai jong u. Haba ngi phai sha ki spah snem bad ki hajar snem kiba la leit noh, ngi lap bad shem lyngba ka Baibl ba ki shakri ki jong U Blei kum u Moses, u Abraham, ki ïakren markhmat bad U Blei, bad U Blei ruh u wan paw bad wan jngoh ha ki man ka por. Hynrei hadien ka jingwan long briew jong u Jisu sha kane ka pyrthei bad ka jingkiew noh ka jong u sha bneng, u la phah ïa u Mynsiem Bakhuid ban ïakren bad ban ïasaid bad U Blei na ka bynta jong ngi. Ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 17, kaba u Jisu u ong ba un phah ïa u Mynsiem ka jingshisha, uban ïasah bad ban long ruh lem bad ngi ha ka pyrthei. Para bangeit, kum ki khun ki jong U Blei, ha kine ki sngi ba ngi im mynta, ngi donkam eh ban sngewthuh ba ka jingduwai ka long kaba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban duwai khlem da put, kumba ka ktien jong U Blei ka ong, bad ruh ban ym pynlip noh ïa u Mynsiem U Blei napoh jong ngi. Ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi tlot ban duwai, ngin hap ha ki jingriam kiba shyrkhei jong kane ka pyrthei. U Paul u ïohi ba kiba ngeit ha Thessaloni ki long kiba ïai ap khmih ïa kata ka jingwan pat ka jong u Khrist ha ka bor bad ka burom, hynrei ki la bakla noh namar ba kim sngewthuh pat ïa ka kamram ba ki dei ban leh katba ki dang im. U Paul u thoh ïa kane ka shithi ban pyntip sha ki ba ki dei ban long kiba ïai trei katba ki dang ap ïa kata ka jingwan pat ka jong u Khrist. U Paul u pyrshang katba lah ban hikai ïa ki ba kin im ïa ka jingim kaba pyndon burom ïa u Khrist haduh ka jingwan jong kata ka sngi. Ki jingsniew ki long kiba khraw da shisha ha ka jingim ka jong ngi, bad bunsien ki ïaleh ban tan ïa ngi sha ka jingjot ban pynduh bor noh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Namar kata kum ki khun ki jong U Blei, to ngin ïeng skhem bad ngin ym klet ïa ka jingduwai ha ka jingim jong ngi. Namar lada ngi klet ne ïeng jngai noh na ka, ngin bakla noh na ka jingngeit kaba ngi don ha U Blei. U Blei na bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me kane ka step ko Pa, ïa ka jingïeit ba ka jong me, ka jingim ka jong ngi, ïa kaba me la pynlah ïa ngi shisien pat ko Trai kane ka step ban ïa puson ïa ka ktien ka jong me. Ko Trai ngi duwai khmat ka jong me, isynei ban don ryngkat bad ngi ki khun ka jong me ko Pa, ba ngin long kita ki briew kiba ïai smat ban duwai ko Trai, kumba ka ktien ka jong me ka ong, duwai khlem da put ko Trai. Isynei ban don ryngkat bad ngi iwei pa iwei baroh ko Trai, ba ngin don ïa kata ka mynsiem ban duwai khlem da put ko Trai ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin lah ban aiti ïa kiei kiei baroh jong ka jingim ka jong ngi ko Trai sha me, ba ngin sngewthuh bad shemphang khamtam eh ko Pa ïa ka ktien ka jong me. Isynei ban don ryngkat bad ngi ko Pa ïa ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Ngi aiti kine baroh sha ka ktien ka jong me, ngi pan bam shukur. Amen.